Ka sor Jowai la katto katne bnai mynta ka la mad jingeh shikatdei eh ha kaba ïadei bad ka jingbret ïa ki jaboh jabain. Wat hapdeng kiba bun ki jingkular hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ bad ki jingtuklar na ka liang ka ïing bishar ba don burom ka jylla, lehse kan dang kham shim por ban pynbeit ïa kane ka mat. Kane ka long ka khubor. Haba kular hapdeng ka Jaintia Hills Autonomous District Council bad ka Jowai Municipal Board, kaba la shah ïa ka JMB ban bret ïa ki jaboh ha ka shnong Mynkjai, u MLA ka thaiñ i Bah Wailadmiki Shylla i la kynnoh ba ka dei na ka daw ka jingduna pisa kaba la pynlong ïa ka jingbymlah jong ka JMB ban shna bha ïa kane ka jaka theh ñiut. Ki seng bhalang bad ki nongshong shnong ki la khang pyrshah ïa ka jingtheh ñiut jong ka JMB da kaba pynpaw ba kam biang ka rukom shna ïa kane ka jaka bret ñiut. Ka jingbymdon jong ka jaka theh ñiut ka la buh jingeh haduh katta katta ha kaba ïadei bad ka jingbret ïa ki jaboh jabain. Ki ong ki tu i por ong ki che i chna chwa dep te noh. Te tang wa kim e lad ki i tang u acquire ïa katu ka land. Te kamon ka sorkar u ye ka u pynchna ïa tu ne ba wei kitu lem ye myntu ong ki set up chwa ïa kata ka machine, kata ka mut ïa ka machine dep te care chwa lane kam te ter ter. Tang wa ka sorkar lada kan pu ïoh i pu dep ïa katu ka process ko i. Te ym ye u su cha kata ka trei thaw. Te kata ka trei thaw la kan pu dep u su cha ka kam pu cha ka u leh any development ha katu ka thaw. Ïa bi kini ki waroh ki jingit ki jnat ki wa ki bru ki mut tom mut sñiawthuh. U Assistant Waheh Chnong ka shnong Moolamylliang, East Jaintia Hills District, i Bah Damewanhi Rymbai, dang shen i la tyrwa ïa ka par dewïong jong i kaba la shu ïeh khlem pyndonkam shuh kaba don ha Pynsemro, Moolamylliang, ban pyndonkam shipor kum ka jaka theh ñiut ïa ki ñiut kiba mih na ka sor Jowai. Ïa ka soskular halor kane la dep ban ïasoi hynnin ka sngi hapdeng ki trai khyndew bad ka Jowai Municipal Board ha ka jingïadon ryngkat jong ka District Administration bad ïa ka NOC halor kane la ïoh na ka Dorbar Shnong Moolamylliang. U thuh lad da kawa u pynemkam ïa kine ki kating mooyong wa da dep sai. Te nga em ïa ka kating mooyong wa da dep sai wa nga pynemkam ïa. Te da ka jingïaluti, da ka jingïaklam, ka jingpynbeit ma government. Te da ïaklam wa ka Jowai Municipal Board. Bad kamjooh ne ka sngi te da khut u Deputy Commissioner Jowai ha u ïaklam ïa ki kam. Te sa suk ïa ne wa hadien ka jingïapynbeit yong i. Te da ïoh leh u ïasoi ïa ka agreement ka bynta ha kawa ki u lai noh noh ki ki chet ki wa dang em hi ha Ïawmusiang. Ha kawei pat ka liang, wat hadien ba la ïoh jingmynjur na i Bah Rymbai, ka Environment Coordination Committee, ECC, Sutnga Elaka bad ka Joint Village Defence Party Elaka Sutnga kaba ka Moolamylliang ka hap, ki la pyrshah ïa kane ka jingthmu jong ka Jowai Municipal Board ban theh ïa ki ñiut ha kane ka jaka. Ka komiti ka la kdew ba ka don ka jingma ïa ka elaka na ka jingmih jong ki lyer jaboh. Ka jingïaid lynti ha kaban wad ïa ki lad kiba biang ban bret ïa ki jaboh jabain ba mih na ka sor Jowai kam pat kut satia. Mynta kane ka kam ka la poi biang ha ka ïing bishar, ka JMB bad ki nongshong shnong ka Jowai ki ïai bteng ban ap ïa ka jingpynbeit thymmai halor kane. Bureau Report, DD News Meghalaya.